Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app kidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book limba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ke jing te pakhambania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi mat Jing ber Sohsat unu Briew du kumba arpu pras nem kenti tang namar bo umbiang shu ya kapor perkat perdan kum ta ula persang ban phong ya kijan kenti ber senrang kat kebo yo klem dalau shua ya kijan kebo ula phong haswa bat kum juru ya kijing deng kti bat rendang bat kenja sati jri bat nar hadu ban poi upod ba ula sate syakum yu hadu kumba arpu pras nem kenti bat umla shu ban lau setia ya ki bat kelapan long ya ki kti ka rendang bat sendrek kti ban sao bat kedia bat ring swai lengba ke jing sate syakum hakine ki jing deng bat sopti han reitat hadu kene ka video ngiyo I baladon kine ki Briew ki bawan ban le Isynei u ban penueng penlau no sisendon ya kine ki jing sate syakum la arfu prasnem bat ban penpong no ki sopti ki bat thamai harangkat ka bam kadi bat ban yalam yu te Briew sha hospital ban yo ya ki jing sumar babyang bat ban phaweng no ya kita kisati hakakti ki bom semlala shu ban lao bat ya kate ke jingja laja hake benta jungki risep ni kata hakari West Indies kari ke badon tang de kidoyong sudah.
Kalat kamai kumbah nyuspa tingkah hadu siajar tingkah sisngi yaki banyak baiknya skuti, otorikshaw, taksi kamai bat tourist taksi. Pila ban download yakni ke app Anyride Captain na Play Store bat sa pendap yaki jing.com kum kikot kisla kat kum ke jing.com lingba kani ke app. Pila ban register na keleng gejaka kabahap hapok ke jela Meghalaya. Na benta ke jingtip bakham bania phone hau new number 84160 69241.